Hagan ke Janmil nakalian juga Voice of the People Party yang kuat benai kubli pi kinong kersan jong ke parti parti pai ba hi jong ke jalan mikhalaya baro koi ya ke ba pilayo ban kersan ya ke Voice of the People Party hakini ki South Nem balalino naga jing kersan ke jong pi ya kata ke ba ibu Ahmad jong pi pai ba ya ke banwanra ya ke senchar khadar ke bukut ke suba ke baran ke jingge kli na ke bentaki pai ba ke ba ai ke jingken jo pai ba ilayo banma ke jing job ha ke election ke prepare ling ba ke jingkershan jongpi ilayo ban ai ru ke jing sekri shagi pai ba ilaye prasang ka bala ban ai ke jing sekri sepi ling ba ki emily ki ba pi pelajit ya ka penyesat ya ka kya ka shon jong ka jalahi baro ka wei ha ka legislative assembly ila yoru ban ai ki jing sekri sepi ki pai ba ling ba ump badan buram ujongi ya ka ba pi pilapin job ban lej ban yasat ban ra ya ki mat ki jura jong jala ha parliament bat sha ka sarkar India hi bat mila yoru ban ai ki sekri shaki pai ba jong ka Chente Hills ling ba ki MDC jongi keberan ha ka Chente Hills Autonomous District Council bat mila yoru ban ai ki sekri ya ki pai ba ha Khasi Hills ling ba ki MDC ki jongi kebra yo ban thau ya ka Executive Committee ha ka East Khasi Hills Autonomous District Council hagan ke jenmen akwa bane thu ipi pai ba bana kaliang juga party ilarai bandono la kajong ke YouTube channel hagan ke YouTube channel ngin bu ya ke jingkren jong kinong yalam juga party ha lo kimat ki prepare ki bakta ya kajala kajungi kumjuru hagan ke channel ngin wanra sepi ya ki jingpen bana ke baka party ke don ban pen bana naga por Singapore but kumjuru ya ki jingpen shai ke baka party ke bahap ban pen shai halor ki mat ki prepare ki mi naga wega por shaga we per por ling bagan ke channel ru khanang ban a ki jing sekri bakham bahai pai ba ngin wanra ru ya ki jing yather ki jing ekren ringkat berkinong alam juga party berkumjuru ki wei ki longkme ki reurang ba ki badon ya ka mensim pan sakri ya ki pai ba juga jala ke jungi ki bele kren halor ki bat ki ba pher ki bakta ya ka imlang ka salang ke jungi ti pai ba ki nongkar shan juga party berkumjuru ki wei ya khot ya we repi ya ka ba pin ya page ya ki content jong kan ki YouTube channel bat ban subscribe ya ka khnang ba kane kan long ka jing men toy na ka bentam jong ki pai ba jong ke jalahi baro ko wei hu ble shibu